Kajing pulih na ka kitab Malaki long ka pasau ka dekat ar. Henry yapi ki patieng burom ya ka kerteng jonga en sami usngi jong ka hok bat kajing pen ko haki kejat jong pin sakenti kum ki khon masi ki pami na sem các tiên trong try như sông ya uble kohan men ko para hagane ka sngi ke bandriu hagane ka arpueterik ka jingpuson jongi ka dei chapang usngi jong ka hok bat ki kam ba une usngi jong ka hok u la ai u la le na ka banta jongi uang kumne utrai uang kumne Henry yapi ki pating burong ya ka kerteng jonga en sami usngi jong ka hok utrai uang hangi iwe kane ka we pandon ka jing ting burong ya utrai ya kito kibating buram ya utrai ublei uai berabor uthe sei berabor ya kajing I jong uru halor jongki hapa ki duai ki yo ya kajubab keloilan na utrai kajing tiang buram ya utrai kamut ban kier na kajing sniu barok ong ke kitab power, kitab jingstar, kitab sirak ya keba halor kaneka jingting buram ya utrai nyo ban pule ban yo jing singuthu nyo jing hikai na utrai ubala kren lengba kitu kiba labu ken mau ya kini jing tho jing hikai chapang kamut ayu ban ong ban tieng buram ya utrai kitu na pedeng jupi ki ba kwa ban yo jing tip shu ke ke ba utrai ublei la kren ha ke jing tho ba khoi halor kane ka jing ting buram ya utrai to salet ban let pule ada phim singu thu ki don ki leng do so blei ban ya rap ya pi ban singu thu khamba te ha kane ke chen mit pa Kitu ki bating buram ya utrai ki naka ki insayo ya une usngi jong ka hok naka banta jongi ya ki ba hakane ka juk ke jongi ya ka ba ya kane ka jinga thu lupa la pendep how Jesus Christ ni yo ya une usngi jong ka hok une usngi jong ka hok uwan naka banta jongi Ula kongo ya ublei kupa naka bantai jongi. Tingi da singongo ya Jisu hakane kesingi. Naka bantai jeng kongo jong u naka bantai jongi. Ban wan syaka pertei kum ubreu ban wengno ya kata kaba la pensniu ya ubreu ubakoi ha kaba men dang sedang men ningkonge ya ubreu la thau ya u ban long balui bom tipop balaya ringka badu blei badon ringka badu blei Henry nakadau jong kajing hapno jong u nakane kajing ai jong blei menta ngidon kambiang ya usngi jong kahok bat ulawan nakabanta jongi ya kaba ngi rakhe menta ini kajing wan jong u Emmanuel usngi jong kahok But une usngi jong ka hok ni pule susu hakane ke dekat hi ya pi ke bating buram kan sawan ka jing pen kot kan sawan ka jing pen kot kat bat kane ka jing pen kot jong une usngi jong ka hok ni yo mat na ki kejat sngi jong u ni yo mat na
ki kejat sengi. Une usengi udon ki kejat sengi. Ni menta hakane ka sengi ni puson halor kane ka sengi ki bat ki kejat sengi. Jong usengi jong ka hok. Ya kane kepala ya tu lupa ujisu ula seng ula bu halor ki apostol. Bat ni menta ya kini ki kejat sengi ni tip ya ki kum ki sakramen. Ni don nyau teli ki sakramen. Ya ke ba Jisu hi ula seng ula bu nakapanta ke cingpin im yangi iwe pa iwe. Kini kilong ki kejat sengi. Ki kejat sengi ban ayangi ya ke jingkot jongka mensim ningkong bat jongka medru. Abangi ken mau men habau Jisu men arhajar arpulais nem tam men shua uladang yai lenti hakane ka slak hendau hakane ka pertei. Ulapan kot ya kibreu bat mensim bat med bat ngidon hapdeng jongiru une uju ujisu ni hangni halor duan ude une uju ujisu ubalayat da kikijat kubadan kikijat kumangi kikti kumangi kikmat kumangi kaborjing singau kumangi jing singausi kumangi jing kwa jing it kumangi baro kita menaba uladon ulayat bat mentaru une uju ujisu nyui hakamat jengi tingi mane ya une uju ujisu une ublei une usingi jong kahok hakane ka singi uwan jing wan jong u kadang yai wan ban penkot yangi ma pi baro desiki badon haying nakata jong ka jing sitom khot nado kadonot ya une usingi jong kahok ba lengba jong u jing wan jong u ngin sayo jingkot jingkot jong ki ba pang donot jingkot jong ki tu ki ba ngosi na bun jat ki daw ki jingkot jong ya ki jingpang ya ki ba ki doktor ru ki la ino no ban sumar ki jingkot ki ba penlong ya pi ban syong tang ha ka jing thia ban dem tang ha ka jing thia namar phim la tang ban yai tru namar ka jing tlot jong ka met jong pi une ulong unong pen kot pen khia jong pi nangta ni pule sisu ha kitab Isaya nong khandai khat ar ya ki ba ngila puson kendiat ha kini kisngi ki pala dep ni pule biang umne ki breu ki pala yat ha ka jing dum ki la yu i ya ka jing sai ba kraw ha ki tu ki pala syong ha ka ri ki ba dum tiu la phalang ka jing sai ki ba pernai tinamar une u Emmanuel une u Chris une u Messiah ulong usi jong ka hok te kane ka si ka ting sai ha ka jing dum par kitu ki breu ki ba yat ha ka jing dum kumpai lai i mano ki breu ba ya jing dum tiki yo i ya kene ke jing sai ba kraw habadon kene ke jing sai ba kraw ke jing dum kam don shu ki dak jong ki jing dum ki nom don shu ki breu ke biya ha ka sering yu jong ki jing yap kin se yo dap tang da ke jing kimen te mangi baro ki badon ha ka ri jong ke jing dum to ngin ya yo i no ya une ngin sha no bakal jing sa jong kane ka sngi kan pasyat hangi iwe pa iwe ba ngindu yo jingkot na ka jing yai hab bor jingi ha ka pop ka jingkot na bun ki bangi don kamban kot ka jingkot ki ba menta ha ka balang ru ngi don kambun ki jingkot nadu ki ba halor jingi hadu mangi ki barit ki baria po kane ka balang akane ka met ba meyan jong Jisu barok hakan ka juk mata ngidon kam ya ka jingkot jong ka jing kelak ka bamut ngidon kam te hakan ka sngi khot nga wer ya pi lada pi ya la de bidon kam ban kelak ka bamut no nai bu tengshu padi to ki bahi hasem jong pi bidon kam jing kelak ka bamut duai na ka bantai jong ki hakas nam bakro tam jong Jisu duai ta ka jing sa jong ka Maria te suti ka kami jong u Emmanuel ublei lembat ngi bakin yo no ye ke jing ban kelak ka pamut tinamar kata ka jing don jong ka jing dum ka sa syak phalang no hakane ka jing sai
ke ba pernai pat lada usai enam don syuk mano bala ban apka ne ban pendon ke ba apen wet ya kan ke jing syai haba uwan bat klempep un sawan ha ke jing wan ba ar lele onom don mano ru bala ban ap khang lenti ya u denamar kata tungin ailat ba ya ki pop jongi kham tame maringi man la we pa we ngi long ki nong pop u Paulus sya wapu tho sya ki nong rom kalau nong ka pesan tho ang tu ba man la we pa we ngi la le pop ti de nak ne gadau ngi don kam ya u nong pen im denamar kata sya ya kene ke jing syai bahkan thang no jing khlut jong kene ka ding jong kene ka sngi kan thang no ya ki pop ki jongi ya ki jing melin pasniu ya ki jing tlot jongi ka don kam nangi tang kene ka wei bradley yala de haki kijat jong une u jisu jongi une u chris jongi une messiah jongi une nong pelaj loit jongi dan mar kata darap hilek kumta pin sayo shisha ya ka jing mat jong ka jing sai pinsa kenti hangne umalaki ya kita melaki la thok humne had kanega saw ar malaki saw ar pinsa kenti kum ki kun masi ki ba mi na sem ndang yo dap da kane ka jing man hok lengba uni usi jong ka hok ni sa yo jing kot uong nang ta pinsa kenti kum ki kun masi ki ba mi na sem itu baru khoi ma phi ba syong haying lada pidon la pikot naduk kadonot mentahi ya une uju ujisu un wan happy wan agamet jong pi pat pensa kijoj pensa yeng pat pensa kenti kum ki khun masi ki ba mi na sem klem artatin duai klem artatin pin yok priang yakata ujisu ha Gospel Markus nong ka harwe ka apusau ba pidwai nget ba pila yok priang pat kata kepa pingai kan long ka jongpi kene ki jingkular kamde ki jingkular thok kene jingkular ka shisha mar ukuran ujing shisha kan salong be pat pin sayok pediang handrei ujisu uang ladangan wan hato don jingai ne em ditongin ngai pat ngin duai hau trai pon pendroi ya ki jingai jungi nata Stefania andriu khatar ong kumne utrai ki pai uang kumne hakmi uta ubreu ubakerten utnat une unsa kesan halaka jaka pat unsa te ka tempel jong utrai une utnat ha ki bible pareng ni sa siam ro kwe ketin hajaka jong utnat orient une utnat unsa kesan halaka jaka pat unsa te ya ka tempel jong utrai de na kana ka dau kana ka jing tu lupa ka urlang une ujisu ulawan pat ula seng ya ka balang ula te ka tempel de nomor kata ya penkut de kene ujisu utei ya ka balang utei ka tempel jong utrai pat umbu kumpa yala de ulawan banlong ublei bat ngi den re haba ulale no ilade ban syong rengkap ukpa berbor re ino yangi re u ailade hakadur ukpu bat ul ayangi ya ki apostol ban penlong kabalang baim kadai kibriu kamdei kaying mane ni bandon hakano kono kajaka kabalang ko ujisu lawan banbu kalalong halor kibriu ki balalong kinong sedang ningkong deki apostol ki senran bahajan na ijumu lakhat deki apostol ki wipat ki babut ki laong ki senrang de kane ka tempel ningkong kade kamet jong uji suhi ngai pipe gospel uji su haba ulale sa tempel ulai penkhut la be gitu ki badi jeng dia pa tempel ulong aba kitu ki farisi ki la kren ya jisu la jupap kum noi ki wong penjot ya kan ne ke tempel ula mu de ke tempel jo kamet ju re hadin lai si ngan sate biang ya ka de nengkong kan ne ke tempel jung utrai de utrai hi dalade de ke tempel sakwe pat ke tempel ke ba ujisu hi ula bu ka de ke balang nta sakwe ke tempel ke ba hapok ke balang ke don ke de ke ba kentup yang ni baro khoi ti bala pitiang ya ujisu
bat pediang ya ka baptisma nge pela nge jo Jisu pediang ya baptisma de mangi barok ni de ke tempel jong utrai ula tei men haba une Immanuel uladon dan mar kata ni dap da kejing so yo try bala khot yang ni bandon ban penlong yang ni ki bala jit di tongin om du ya kene kerdan banlong bala jit bandon kat banlong ka khot met jong une u Jisu banlong u khot jong kene tempel utrai ula wan bante mar kata kon men kapara tungin IT nadong syadong hau Immanuel IT yaki eke barok hoy bredlut hau bat kun sa simti kumbau Jisu lai kai ni jin duai ko pajungi ban IT ha kamon jong ublei un sale ya kata kapa ni ailat ublei ban trika mai de kadon kam tangi kene ka we pangin long ka tempel ba khoi jong u bat bangin du yo mat ya ki kechat sngi jong ka jing pen ko jong Jisu bat nang ta su pen ken mo abiang ke bang ong mene ba ni de bandon kham ta me ka jing ting buram ya utrai TikTok ai kane ke kubor nakane ke tin jong blei ke banyak sngaw kane ke sngi kan ya rapingi pan pediang ta ke jing sitrhem panom ino lano ya unu utrai u Jisu ya ubangi ju pediang berbor man kham ta me man habangi pediang ya u lang ba jung pu hakayu kharis bakui u Jisu ubaim om dei tang ukpu rengi pediang ya u Jisu ubaim pan pen im yangi pa pen mi pat yangi en ya ro utrai Jisu Christ